To ngin shim ïa ka Baibl ka kti jong ngi, ngin rah shajrong bad kumta ngin bud lang ïa ka jingduwai. Ong kumne, ong, A Blei, nga ainguh ïa ka ktien jong me. Ka long ka jingkhiah ïa ka doh jong nga. Ka long ka jingbam ïa ka mynsiem jong nga. Ka pynkhuid bad ka pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Kumta nga pdiang ka ktien jong me ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ha ka dohnud jong nga bad ha ka doh jong nga, ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Ngin ïa leit bad nga ban pule na ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 31 haduh 37, haduh 38 ngan pule. Namar kata U Jisu u la ong ha kita ki Jiw kiba la ïangeit ha u, lada phi ïaisah ha ka ktien jong nga, phi long ki synran jong nga da shisha. Bad phin ïohi duh ïa kata ka jingshisha, bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Ki la ïathuh ha u, ngi long symbai u Abraham. Te mynno mynno ruh ngim shym la shong mraw hano hano ruh. Te kumno me ong ba un pyllait noh ïa phi? Jisu u la ïathuh ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, ba u briew baroh ba ïaleh ïa ka pop u long mraw jong ka pop. Mraw um ïaisah ha ka ïing baroh shirta, hynrei u khun u ïaisah baroh shirta. Namar kata lada u khun un pyllait noh ïa phi, phin long kiba la lait noh da shisha. Nga tip ba phi ong, nga tip ba phi long symbai u Abraham, hynrei phi ïawad ban pynïap noh ïa nga, naba ka ktien jong nga kam ïoh jaka hapoh jong phi. Nga nga kren ïa kaba nga la ïohi bad u kpa jong nga, kumta phi ruh phi leh ïa kaba phi la ïohsngew na u kpa jong phi. Kane ka la long ka jingkren ha ka jingïadei U Jisu bad ki Jiw. Ka jingïathuh lyngkot hangne ïa ka jingpule ka long, la don ki Jiw kiba la ngeit ïa ka jinghikai U Jisu ha kata ka por. Bad ynda haba ki la ngeit, U Jisu u ong, lada phi kwah shisha ban long ki synran jong nga, phi dei ban kohnguh ïa ka ktien jong nga. Bad phin ïohi duh ruh ïa kata ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha kan pyllait noh ïa phi. Jisu u kren hangne shaphang ka ktien jong u kaba u kren ka dei ka jingshisha, bad ma u hi ruh u long ka jingshisha. Lada kin ithuh ïa U Jisu, lada kin pdiang ïa u kum u Messaïah, lada kin pdiang ïa u kum uta u nongpynim jong ki, kin long kiba la laitluid da shisha. Mar syn ong Jisu kumta, kine ki wohnia ïa U Jisu ki ong, kumno me ong pyllaitluid ïa ngi, haba ngi ngim shym la shong mraw hano hano ruh? Ngi long ki khun jong Abraham, bad ngi sumar ïa ka hukum jong Moses, bad ngim shym la shong mraw hano hano. Kumno me ong ban pyllaitluid ïa ngi? U Jisu hangne u kren ïa ka jingpyllaitluid, kam dei ba shah set byndi, kam dei ba ki shah teh shah khum, kam dei ba ki shah ha kano kano ka jingshah set kut, lane kata ka jingshah set lane ka jingshah khum shah teh ïa ki ha ka doh. Um kren kumta, hynrei u ong, uta uba ïaleh ïa ka pop u long u mraw jong ka pop. Uta uba ïaleh ïa ka pop u long u mraw jong ka pop. Namar ba phi long u mraw jong ka pop, phi donkam ban ïoh ïa ka jingpyllaitluid. Jisu um ong phi dei u shakri jong ka pop, u ong phi long mraw jong ka pop. U shakri, lada uno uno u briew u pyntrei jubor ïa u shakri, u lah ban phet noh. U don ka hok ban phet, u don ka hok ban resign, u don ka hok ban ïehnoh. Uta u dei u shakri. Don ki shakri sorkar, lada ka kam ka khia kim sngew lah shuh, ki resign noh. Ym don jingteh jingkhum. Don ki shakri ïa ki ïing briew, don ki shakri ïa ki company, ki shakri ïa kano kano ka kam, kim kwah ban trei shuh, ki ïehnoh. Ym don ba lah ban khum, ban pynbor, ban teh ban khum. Hynrei u mraw, Shisien ba u dei u mraw jong u no no kynrad, um lah shuh ban phet. Lait noh tang ha ka snem jong ka Jubili, kaba lada pyllait ïa u, u lah ban lait ei. Hynrei lada um treh, u lah ban shong duh ha u kynrad. Pynban une u mraw um don hok bad um lah bor, um don shuh ka jinglaitluid, um don shuh ka jinglah ban phet noh na u no no kynrad uba ma u la shah thied lane ma u shong bad ïa u la siewspah da u kynrad. Dei halor kane ba u Jisu u ong, uta u briew ba ïaleh pop bad uba ïai leh pop u dei u mraw jong ka pop. Bad uta u briew um lah shuh ban lait nangta. Um lah shuh ban jop. Um don bor shuh ha lade. U la long u mraw jong ka pop. Ha kane ka janmiet ngan kren shaphang u Jisu u pynkhiah bad u pynlaitluid. Kata ka dei ka topic jong ka jingkren. Dei halor kane ba bun bah ki briew kiba la leh pop. Bun bah ki briew la leh pop kim lah shuh ban lait na ka. Ha kaba nyngkong ki ong ngin lehkai. Hadien ba la lehkai ka sdang brai. Hadien ba la brai ka teh ka khum noh ïa ka met, ïa jingmut, jingpyrkhat, ka mynsiem baroh. Bad ban ïeh noh kim lah shuh. Baroh u nongdih buaid. Ym dei ba shu dih u dih shi Peter. Nyngkong u shu mad ha ka por Christmas, ha ka por khawai, ha ka por birthday, lane ha kano kano ka por ïathoh, ne kano kano ka por ba kyrpang. Bam khana. Lane kino kino ki por sngew sarong, sngew style, lane sngew kwah ïa kata ba kwah ban long lem ki mad. Briew ba dih duma dih sikret. Briew ba dih drugs u mad kumta. Ha kine lei ki sngi ïohsngew ba ka jingdih drugs kaba jur bha. Ki ai hana ïa ka kynja shini kaba saw, kaba long saw reng. Bad ha kata ka shini ki ong, kane ka shini ka wan na shabar ri, na sharum. Ki ong ki wan nangta nangta. Ki ai ïa kito kiba la shah ngat ki ïathuh ïa nga kane. Ki ong bam kai ïa kane. Kam lei lei. Kane dei ka shini brown sugar. Ka dei ka brown sugar. Kumta bam. Ki kylliah ki bam. Hadien ba la bam ki sdang ban sngewthuh, oh ka bam. Hadien ki kwah ban ïoh biang, hadien kwah ban ïoh biang. Haba khatduh ki sa ong, lada phim thied phin ym ïoh. Kumta ki sa thied, bad kumta ki sa teh mraw, kumta ki sa tuh sa thiem da ki nongdih drugs, bad kumta ki sa lute, ki sa mih kiei kiei kiba jia. Namar balei? Ynda la long mraw jong ka drugs, um lah shuh ban lait. Dei sa tang ka bor jong U Blei. Bad u briew ba leh awria, ba im jingim awria, dei satia ba u shu awria hi. Nyngkong u ïaid kynthei ïaid shynrang. Haba khatduh um salia, u jrong kti jrong kjat. Ha kaba khatduh ki ïasngewtynnat, ki ïasngewtynnat. Bad ïathuh ïa kaei kaba ki leh kaba rieh, ka long ba lehraiñ ha kaba paw. Bad kumta ki sdang ban ïatuid, ki sdang ban ïawan. Hadien nangta u sngewthuh ba kane kam long, u leit leh sha kawei pat. Nangta ïakhlad noh sha u lok ne ka lok. Nangta ïakhlad noh sha u samla ne ka samla. Hadien ba la ïapynjot, hadien ba la ïaleh awria, hadien ba la ïaleh sniew, ïakhlad noh, ym lei lei. Ym don ba tip. Hynrei U Blei u la buh ïa kata ka mark, ïa kaba u briew um lah ban ong ym lei lei. Don ki briew ki ong, oh, ban shongkurim namar ba khlem armet ym lei lei, ki ong. Ka dei ka jingïaid sngewbha sngewtynnat. Kata ka dei ka pop. Ka Baibl ka ong, ka jingshongkurim ba don burom ka dei ban don. Hynrei ïa kiba klim, ïa kiba awria, ïa kaba ka jingthiah kaba bit tngit, U Blei un bishar ïa ki. Kata kaba ngim lah satia ban saksan. Nyngkong lehkai, hadien brai. Don ki briew ba peit ïa ki dur jaboh, ki dur kiba jakhlia jaboh. Nyngkong ki peit, oh, ding. Hadien nangta sa sngewtynnat, wat wat. Bad ynda ki la sngewtynnat ki plie beit ha kita ki dur ba ki pule, kiba ki peit. Bad kumta ki peit, bad ki peit, bad ki shymraw hangta. Bad kumta ki wan na kawei ka page sha kawei ka page, na kawei ka bynta sha kawei ka bynta. Bad la teh la mraw, la teh mraw ïa ki, ki khmat jong ki, ki dap da kaba kwah sniew, da kaba kwah jakhlia, da kata ka jingawria, da ka jingkwah brai, kaba kim don ka jingitynnat, kaba kim don kano kano kaba bha ïa ki. Don uwei u briew u ong, Pastor, duwai ïa nga. Namar katba nga peit ka khmat jong nga ka nep beit bad ka dap da ka jingkwah brai suda. Uwei u ong, Pastor, duwai ïa nga. Namar ki jingmut jong nga kim don ki jingmut babha khyndiat ruh. Tang ki jingmut basniew, tang ki jingmut bymkhuid, tang ka jinglong balyngkar, tang ka jinglong bajaboh bajakhlia. Kita ki dei ki jinglong. Ynda la long mraw jong ka pop, um lah shuh ban lait. Ka pop ka la rung ha ki thied, ka la rung ha ka jingmut, ka la rung ha ka jingpyrkhat, ka la rung ha ka doh. Bad u briew um salia ban leh ïa kano kano kaba sniew. Kata ka dei kaei? Dei namar kata ka Baibl ka ong, phet ïap na ka jingkwah brai jong ka jingim jong phi. Phet ïap na ka jingkwah brai jong ka jinglong samla. Namar lada phi la ngat ha kata, kaba eh ban lait. Jisu u ong ïa kane, u ong ïa kane, ba phi long, phi ïaleh ïa ka pop, long mraw jong ka pop. Uno uno u briew u la ju mlien ban bam sap, ban bam sap, un ym lah ban leh bha ïa uno uno lada um ïoh kylla ïa ka bainong. Lada um ïoh pisa, um kwah. U lah ban rah skim, u lah ban leh bha, u lah ban pyni ïa kata ka mynsiem kaba kwah ban ïarap. Hynrei lada phim ai ei ei, un ym lah ban pyndep ïa kano ka kam. Ka file kan sah hangto, lane ki jingleh kan ym ïaid shaphrang. Ka lah ban dei ha ka shnong ka thaw, ka lah ban dei ha ka district level, ka lah ban dei ha ki state bad ka ri. Kata ka jingim kaba bam sap. Dang ha kine ki sngi, kem ïa uwei u officer uba la bam sap pylleng pylleng ha ka kti jong u, dang namar ban ai kam ïa ki briew, u pan pisa. Bad ki CID ki la riam ïa u ba la kem ïa u baroh ar ngut. Ki la kem ïa ki markhmat, red handed. Markhmat, katba dang trei ïa ka pisa la kem. Ynda u briew la kwah brai, ynda u briew la long mraw jong ka corruption, un ym lah ban leh bha khlem ïoh ei ei. Bad dei namar kata ka wanrah ka jingjot ka jingsniew. Shibun bah kiba kumta, u briew ba ju mlien ban tuh ïa ka jaka kiwei, briew ba ju mlien ban pynkynriah mawpud mawsam, briew ba ju mlien ban tam ti tam jat ïa ka pisa jong no jong no, ka tiar jong no jong no, um sngewtynnat ban trei lada um ïoh tam. Don uwei u mistri uba ju shna jingshna, bad u don ba shna um, shna light. Nga la ïakynduh, lada um ïoh ban thok, lada um ïoh ban tuh ïa ki tiar jong phi, un ym lah ban pyndep ïa ka kam. Shu jah beit ki tiar kita, rah rong. Kaba mut, kata ka dei ka jingmlien. La shet te mraw, nga la kren ïa u te markhmat. Nga ong une u tiar paidbah mo, nga la shaniah ïa phi ba um dei ban jah. Ha kaba khadduh jah jar na ka jaka ba buh, nga leit jingleit da ki shi taïew ar taïew, da la wan don shuh. Nga da kylli, ki ong ba rung uta u briew sha ka jaka ba buh. Briew nongshna. Te ynda la long kane ka jinglong mraw ka kam basniew, u briew un ym lah lait shuh. Shu kwah tam ti tam jat, shu kwah ban leh ka bym phoida ruh, u hap ban leh. Kine ki dei ki jinglong. Don ki briew kiba shu kwah ban ïa kai kynthei kai shynrang, ba lada tang uwei mhun, ar mhun, shu wad ïa kane ka kam ban leh tam ti tam jat. Kata ka mynsiem, kata ka jinglong ka bym don ka jingitynnat. Bad kaba long tang ka jingkhrew, trew, jingkwah trew suda. Kane ka dei kaei kaba ngi ïohi. Kine ki Jiw ruh ki shong mraw ka pop. Namar ki leit ban leh ka niam Moses, hynrei ki im ha pop sha pop. Bad wat ïa U Jisu ruh ki wad ban pynïap, ong U Jisu, phi dei ki khun u Abraham nga tip, hynrei phi wad ban pynïap. Tad bun bah wat ki Khristan, ki dei ki Khristan, hynrei ki shun ïa ka kam ïalap gospel. Ngi don shibun ki jaka ba ngi leit ban pan, ban leit ïalap. U rangbah shnong, secretary shnong, u dei u Khristan. Hynrei don kito ki jaka kiba la pan bor, ki ong ap ngin long meeting. Meeting shi taïew ruh em, ar taïew ruh em, shi bnai ruh em, ar bnai ruh em. Hap khatduh ym ïoh shuh ban long. Ki don ki briew kiba leh, kiba shun wat ïa kaei kaei kaba bha, ki dei ki Khristan, hynrei ki shun ïa kaba bha. Ki kren beiñ, ki kren khoh, ki thaw lad thaw lynti ban khang ïa ka gospel, ka jingïalap, bad ban ym shah. Ki don kiba kum kita ha ki ri jong ngi, bad wat shabar, wat ki ri kiba bun ba bun. Kata ka dei ka mynsiem, phi ong ba u ïeit ïa U Blei, hynrei phi thap ban pynsangeh ïa ka kam jong U Blei. Phi thap ban pynjot ïa ka kam jong U Blei. Jisu ong ïa kine ki Jiw, phi ong phi dei u khun Abraham, hynrei phi wad ban pynïap noh ïa nga. U ong kumno? Nga nga kren ïa kaba nga la ïohi bad u kpa jong nga. Kumta phi ruh phi leh ïa kaba phi ïohsngew na u kpa jong phi. Uei u kpa U Blei? U Blei, u kpa jong U Jisu u dei U Blei Jehobah. U kpa jong ki pat u dei u Soitan. Jisu ong, u kpa jong phi u dei u Soitan. Namar phi leh ïa ka jingleh jong u naduh kaba mynnyngkong. U long u nongtuh, u long u nongshoh noh briew, u long u nongpynïap briew, u long leh ïa kaba sniew. Phi leh ïa kata ka kam u kpa jong phi. Phi khot kpa ïa U Blei, hynrei ka kam pat phi leh ïa ka kam u kpa jong phi u Soitan. Bad kane ka dei ka jinglong kaba khraw. Da ka shyntur phi ïaroh ïa U Blei, da ka kti phi troh ïa ka pyrthei. Bad kata ka dei ka jinglong kaba U Jisu kren. Ha kane ka janmiet ngin ïa peit ïa kata ka dkhot kaba 37. Sorry, kaba 36. Namar kata, lada u Khun un pyllait noh ïa phi, phin long kiba la lait noh da shisha. Jisu ong ba phin ïoh ïa ka jingpyllait lut na ka jinglong mraw jong ka pop, ba phi lah ban lait lut na kita ki jingleh jong phi baroh. Dei tang u Khun jong U Blei uba la wan ban kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Ba uta u dei U Jisu Khrist, kaba mut Jisu un pynim ïa ki briew na ka pop jong ki. Khrist kaba mut ba la pynsleh. U Jisu ba la pynsleh, u ban kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei, bad u ban pyllait lut ïa ki briew na ka jinglong mraw jong ka pop. Bad ka dei kata ka daw ba ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng. Lada phi long ki mraw jong ka pop ha kano kano ka bynta, don tang uwei uba lah ban pyllait lut ïa phi, ba uta u dei U Jisu Khrist. Nga ïaleh ïakynduh shibun briew ba dih drugs dih kiad, kiba la leit ban shah sumar ha ki hospital kiba dei ban sumar ïa ki. Bad don ruh kiba la leit ban pynkhuid ïa ki drugs na ka met jong ki. Hynrei ynda la mih, ki dih biang, ki leh biang. Namar bym lah. Hynrei ainguh ïa U Blei, ki bun ki testimony kiba ngi la mad ba ynda ki la pdiang ïa U Jisu Khrist, ka jingkwah kiad, kwah drugs, ka duh noh na ki. Ki phla ïa U Jisu, ki ïalap paidbah ban ïathuh ba U Jisu lah ban pyllait ïa ki na ka drugs, na ka kiad. Don bun bah ki briew ba ka jingim jong ki ka la lyngkrang. Ka jingmlien jong ki kaba sniew, kaba lehraiñ ban ïathuh haba shai, haba shit. Sniew lehraiñ ban ïathuh ha khmat jong ki briew ïa kaei ba ki leh bad ïa kaei kaba ki long. Hynrei ïa kaba kum kata U Blei u thaw thymmai ïa ki, ka don kaba ki lah ban ïehnoh, ban pyntkud noh, ban pynwai noh. Bad kata ngi khot ïa ka ka jingpyllait lut. Ngi kren ïa ka ka deliverance, lane ka jingpyllait lut da U Jisu Khrist. Jisu u lah ban pyllait lut ïa phi. Nga la ïathuh ïa phi shibun ki jingpyllait lut kiba U Jisu u la leh ha ka Baibl. U la pynkhiah ïa ka jingpang, u pyllait lut na ka jingshah teh shah khum kiba kum kita. Ngan ïathuh ïa phi, to ngin ïa leit mynta na ka gospel jong u Markos ka lynnong kaba 5, bad ka dkhot kaba nyngkong. Hangne ngi kren shaphang ka jingpyllait lut. Sngap, ka Baibl ka ïathuh ong kumne. Ki la poi ruh ha shiliang ka duriaw sha ka ri ki nong Gadara. Haba u la mih noh te na kata ka lieng, Jisu u la hiar na ka lieng. Kumne kumne la wan tan ïa u da ki maw. Kumne kumne ruh la wan tan ïa u na ki maw jingtep u briew ba shong mynsiem bymkhuid. Mar syn hiar na ka lieng u Jisu, kynsan kynsan la mih uwei u briew ba shong ksuid, uba ju shong ha lum jingtep. Bym lah shuh ban pynjuh ïa u ha ïing, teh ïa u da u kynjri, u pyntkut da ka bor ksuid. La khum la teh ïa u, u pyntkut, u mareh sha lum jingtep ban shong beit ha lum jingtep, ban shong beit ha lum jingtep, ban shong beit ha kaba dum, ban shong beit marwei, ban shong beit la ka jong. Ta ki dei ki bor jong ki ksuid. Don haba u Soitan u la trei bad la teh la khum da u Soitan, don ki briew ki bym ju kwah ban ïakynduh briew. Don ki briew sngewtynnat ban shu khang beit jingkhang, huk beit ïa ka jingkhang, shong marwei haba dum. Teng teng sa ka mobile, teng teng sa ki dur, teng teng sa ki dar, teng teng bad television bad kiwei kiwei, ki kwah ban pynlut por hangto ban shong. Teng teng ki long marwei, ki leit beit sha ki lum jingtep ha kaba dum, kim sngewtynnat ban ïeng haba shai ba dei light, haba dum ba dum. Namar kata ka daw ha kiba bun ki jaka nongshong nongkyndong ki pynmih ki street light. Balei street light? Ban lait na ki jingleh kaba sniew. Namar tang ha kaba dum la don beit ka jingïadih jingïabam, ka jingïashoh, ka jingïapynïap, ka jingïaleh awria bad ka jingleh bymman hangta. Kata ka dei ka mynsiem jong u ksuid. Ha kaba la teh la khum ïa kita ki briew da kine ki mynsiem ban ïalam mraw. Ba une u briew ruh la long kumta. Hadien nangta ka Baibl ka ong, uba ju don ha jaka shong sah hapdeng kita ki maw jingtep. Shong sah hangta, u thiah u dem, sngewtynnat ban im kum kita ki jaka. Phi ïohi ne em, kito ki briew kiba ju sngewtynnat ban draw da ka dur briew, da ki skeleton, da ki dur tattoo ha ryndang, ha kti, nangta ha ka met. Kiba sngewtynnat bad ki ksuid ïap, lade kito ki dur tattoos kiba ki mih ha met. Kato kam dei satia ka jingmut jong ki hi. Ka dei ba la influence, ba la trei da u mynsiem bymman ba kin sngewtynnat ïa kato ka jinglong. Namar ynda ki la kylla ba mut, ki isih ïa kato. Don bun ki briew la leh ïa kato, ynda la kylla ba mut, ki ïeh noh. Ka paw dak, ka paw ka dak, tang ba kim leh shuh. Ki don shibun kiba kum kita. Don ruh ki briew kiba sngewtynnat. Nga leit ïa kawei ka jaka, uwei u khynnah skul dang leit klas 12. Nga rung ha ïing jong u. Ban rung ha ïing jong u, ha kata ka kamra jong u, ki dur kiba shyrkhei suda, ki nongwai, ki nongtem, ki dur ksuid, ki dur briew, bad kiba kum kita. I shyrkhei, um tip ba nga wan na kata ka ïing jong u, um tip ba nga ngan rung hangta. Hangne baroh ki dur ksuid suda kiba nga i ma ban peit. Nga la kren ïa u, khynñiuh kumne ka met. Ka jingim jong u ka la pynlong raikhoh sdot. Ha kaba khadduh, da la kren um pei, u shu ang beit sha bneng, um sngewthuh. Da la kren, la kren ïa ka ktien U Blei, la ïasyllok. U sdang ban pyndem ïa ka ryndang kumne. Da la pyndem, u sa ong, "Pastor, duwai ïa nga." U sngewthuh ïa kata ka jinglong. Bad kiba brun ki briew ki long ha kata, ki kwah ban don ha ki jaka kiba sniew, ba sniew, kiba bymman, bymman. Ki thied ïa ka mobile, kim pyndonkam hok kumba dei. Hynrei baroh ki leit beit sha katu ka page kaba sniew ba sniew, sha ka page jong ka mobile kaba dum ba dum, kaba sniew ba sniew. Ki click khnang ïa kata ka bym dei ban peit ki peit. Ban shu call, ban phah message da ka khubor jong U Blei, da ka jingïasyllok ïa ki briew kim sngewtynnat. Ïa kiei kiei kiba sniew ba sniew. Phi, kita ka dei ka jinglong ba dum ba dum. Wat ngi ïohi, wat da ki newspaper ruh, ha ki kot khubor ngi ïohi ka khubor kim ju ïathuh, o une u briew babha, o une u ba ka ïing ka sem babha, bad kaba ïoh ba kot. Ki ïathuh beit ka ïing ba jot ba pei, ka ïing ba shoh ba dat, kaba pynïap u tnga ïa ka tnga, tnga ïa u tnga, kaba jia kumta, ba accident, kim ïathuh, o une u briew mih na kane ka shnong u leit suk shatei. Hynrei ïathuh tang shu jia kaei kaei kaba jia ba khlak khlak. Ïa kata sngewtynnat ban spread, ban pynïar. Ka don kaei kaei kaba jia hangta. Sngap bha. Une u briew sngewtynnat tang ha kaba dum, sngewtynnat tang ha lum jingtep. Bad uta u briew, to ngan pule shuh shuh ne u ong kumno. Naba la ju khum jyndei ïa u da ki nar kjat bad da ki kynjri, hynrei ki kynjri u la ju pthat bad ki nar kjat u la ju pynpthat lyngkhot lyngkhot, bad um ju don mano mano ruh ba lah ban pynjuh ïa u. Haduh hangne ngim tip uei uta uba pynleh ïa u, uei uta uba pynjia. Shu ïathuh beit uta u briew ba long kumta. Bad wat ïa kito ki jingteh jingkhum u pyntykut. Kata ka dei ka bor kaba don ha une u briew. Kynmaw, lada jia ba wan kano kano ka jingjia, u don ki briew kiba ju sngew shai ban bom ban kura, ban pynpait pynpra ïa ka ïing ka sem, kren ka kmie shi kyntien, ka lynthau ïa ka mula, khang ïa ka jingkhang, leh kane katai. Kita ki dei ki mynsiem ksuh, ka kam ka deliverance ban pyllait. Wan na ïing, ha la wan slem 7, 8 baje, da ong ka kmie, khun, balei phi slem eh? Tam khang ka jingkhang. Khlem kren shi kyntien ruh. Bret ïa ki bek shato, bret kumta. Ka kmie ka hap ban sngap. Kito ki dei ki mynsiem ksuid. Teng teng da ki tiar ki tar, ban rah ban rong, ban shim ïa ki tiar ki tar, ban shoh, ban bom, ban pynïap, ban shoh. Kita ki dei ki mynsiem bymman. Kito ki jingshoh ïadat. Kita ki dei ki jait mynsiem ki bym lah ban pynjuh, phin pynjim ruh ym long, pyneh ruh ym long. Lada ïashoh ruh shu ïaïap ei. Mynsiem bymman kiba kum kine ki trei ha ka jingim ki briew. Bad ym dei tang uto hi u briew, phi lah ban ong, hai, nga ïakynduh ïa u mynne dukan sha, uba sngewtynnat u briew. Balei pat u jia kumta? Bad phi u sngewtynnat, poi ha ïing u leh kum u sing kum u khla, kyrhuh, pynpait pynpra, ki tiar ki tar, lynthau, pynpait. Ka mynsiem kaba kum kata ka jia. Mynta wat ki khynnah kiba dang rit ban kren ym lah shuh. Kmie kpa kren shi kyntien, ki 10 kyntien ki ïeng rasong. Wat ki la leit te la leh ka kam basniew, ki dang ïasaid da ha ïing ba kim leh ei ei. Don kawei ka khynnah kaba dap da ka jingdom suda. Ka dom tang shu kren ka kmie kpa khyndiat. Ka la dom thaw ka ïing ka sem. Ha kawei ka sngi ka la mih wat na ïing bad ka la leit rieh sha khlaw. Kata ka jingdom ïa ka kam salia ban leit rieh sha khlaw mynmiet. Bad ka ïathuh ïa kane ba ka jingim jong nga ngam ju salia. Bad ngam ju lah ban pyndem ïano ïano. Bad ka la poi u pud bad ka la sngewthuh wat ban pynïap ïa lade. Ha kawei ka sngi la ïalam ïa ka sha ka jingïaseng. Bad ka la lyngngoh, shisien wan ka lyngngoh kaei kine ki briew kiba ïakmen, kiba ïarisa, kiba ïarwai, ïatem ïapud kumne, jingïaseng ba kum kane. Hadien ka leit biang sa shisien bad u Mynsiem Blei u ktah ïa ka. Bad ha ka jingktah U Blei ka dem khrup ka duwai. Bad naduh kata ka por ka jingim jong ka ka kylla bak bak. Ka la phla sha ki paidbah ba kane dei ka jingim jong nga mynta. Shyrkhei kaei ba ka jingim jong ka kaba mynshuwa ka long. Lada u Khun um pyllait luid, Phin ym lah ban lait da kano kano ka lynti. Wat ong, oh, ngan ai pisa ïa une un pynjaijai. Namar sa leh, ai noh da ka pisa, ai pisa un leit, ba un wan suk ha ïing, da la lut da ka pisa un kyrhuh biang kum u sing u khla. Ki mynsiem bymman bym lah ban pynjuh. Kynmaw, ym lah ban pynjuh. Kane ka dei ka mynsiem bymman. Ïa shu shakhmat. Hadien nangta dkhot ba 5. Te khlem da pud mynmiet bad mynsngi u ju don ha ki maw jingtep bad ha ki lum ruh u da lynñiar ba u da ot ïa lade da ki maw. Um ju don ha ïing, u don beit sha ki lum, sha ki lum jingtep. Bad teng teng u lynñiar khlem. U lynñiar. Bad ym tang kata, u shim na ki maw ot ïa ka met. Naduh da ka por ki mynsiem bymman ki la trei. Shim ïa u maw, u ot ïa ka met la jong. Ha kine ki sngi, ki leh kumno ki briew, ki shim ïa u thyrnia, ki dung ïa ka met la jong. Ban leh aïu? Ban die drugs. Ban leh aïu? Ban leh ïa ka kam basniew. Naei kane ka mih kane ka mynsiem? Dei na u Soitan. Ki pulis jong ki jylla bapher bapher ki la ïaleh ban control ïa kane ka kam rieh mla. Dei namar ka dei ka bor jong u jingdum, ka bor Soitan. Ka ïoh rung ha ka shnong ka thaw, pynjot lut na phang. Katba ki briew kiba kohnguh, Soitan u pynjot. Haba ki long jingseng kumne, ki briew ki dang pyrshah, ki briew ki khang lad, ki briew ki khang lynti, khang ka ïing ka sem, bad kim don ki jingsngewtynnat, ki thuh khana sniew shane shatai. Da wan pat u drugs, wan pat u ksuid, kim lah ban khang ïa u ksuid. Ha ka jingshisha ban pdiang ïa ka jingïalap kaba kum kane, ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ba yn beh noh ïa u ksuid na kata ka shnong ka jaka bad na ka ïing ka sem. Kumno phin set ïa la ka shkor na ka ktien U Blei, namar dei tang ma ka ba lah ban pyllait ïa ka jingim jong u briew. Une u briew u la ot ïa la ka met, naduh da ka por ka jingot met ka la don, naei mih? Na u ksuid. Mynta pat ki ot ïa ka met, ki dung, nangta ki leh tattoo, tattoo ka dei ki spirit, ki mynsiem bymman kito, ki mynsiem bymman, ki ot ïa ka met, dro dur jait pa ki jait. Nangta dung da u thyrnia, die drugs. Nangta dih bam da ki kwai tympew, ban bam ban thang ïa kane ka met, sa mih ki jingpang cancer, ulcer, ki jingïap. Bad kumta, bam dih sa u sikret, man uwei uwei ba dih ïa u sikret ka jingïap ka long hapoh. Namar balei? Kito ki mynsiem bymman ki teh ki khum ïa u briew ba u hap ban dih. Bam sa u khoini, bam sa ka duma, bam sa u kwai, bam sa ka tympew, nangta dih. Ki duma ki sikret. Doktor u ong, uno uno ba dih sikret hadien ba la dep bam ja. Mar shu dep bam ja u dih sikret, bam kwai, bam tympew, dih sikret, ka dei ka bih ïa ka met jong u. Bad ha ka sikret la thoh ba ka dei ka ktah ïa ka jingkoit jingkhiah. Briew ki dih. La tip ïa kane ba ka kynthei kham tlot ban ïa u shynrang, lada ka dih kiad ka kynthei ka lah ban ïoh ïa ka jingpang kaba sniew kham kloi ban ïa u shynrang. Hynrei kynthei ruh ka dih kiad. Naei kane ka mih? Dei na ka jinglong mraw ka pop. Mynsiem bymman u wan, peit ki club ki party, peit ki jingleh fete sngewbha jong ki briew, ki leit hangto ki shad ki kmen ki kynthih, ki mynsiem bymman ki don. Ki briew kim kwah ban wan jingïaseng, ki leit ban kynthih kynshad, ki leit ban ïa bam khana picnic, ki ïa dih ki ïa bam hangto. Ki dei ki mynsiem bymman, mynsiem ba shyrkhei. Kmie kpa, hap sumar ban phah ïa ki khun jong phi, la ka dei na skul, la ka dei na office, lada ka dei na kano kano ka association, lada kano kano ka kynhun ban leit, da sumar, namar ki leit sha ka jingdum, ki leit sha ka jingïap. Ong leit jingïaseng kim treh, bad leit sngewbha pyrthei, ki enjoy, ki sngewtynnat. Peit ba ki shad, ki bos, ki kali, ki leit, ki leh, ki pynjot bad pynsngewbha ïa lade bad kata ka jingim kaba kum kata. Kane ka dei ka buit jong u Soitan. Ka Baibl ka ong ba kita ki briew ynda la thang saw ïa kata ka jingtiplem jong ki, la thang synñia tiaw ïa ka jingmut jong ki, ki ïa sngewtynnat lang bad kiba leh ïa ki. Ym dei tang ba u nongleh u leh, hynrei kiba shah leh ruh ki sngewtynnat lang hangta. Ba kata ka dei ka jingshyrkhei jong ka pop. Jisu u ong, Lada phin ithuh ïa ka jingshisha, dei tang kata kaban pyllait noh ïa phi. Une u briew hadien nangta dkhot ban hynñiew ban hynriew, haba u la ïohi ïa u Jisu na jngai, u la phet bad u la mane dem ïa u, bad u la lynñiar da ka ktien bajam bad u la ong, me donkam aïu bad nga ko Jisu, Khun U Blei ba khlieh tame? Nga pynsmai ïa me da U Blei ba men ym pynshitom ïa nga. Naba u la lah ong ha u, me mynsiem bymkhuid, to mih noh na une u briew. Une u briew u leh kat kane ka kam. U leit sha lum jingtep, u ot ïa ka met ka phad, bad u leh ïa kane ka kam kaba sniew bad ka kam kaba shah teh shah kum u ksuid. Namar u don u mynsiem bymkhuid. Sngap ha, mynsiem bakhuid mut u mynsiem U Blei haba wan u pynkhuid ïa ka pop bad ka jingbymman. Mynsiem bymkhuid haba wan ha u briew, u wanrah ïa ka jinglong bymkhuid ha u briew. Bym ju dom u dom, bym ju sniew u sniew, bym ju leh kato ka kam basniew u leh kam basniew. Kam bymkhuid, ki khmat ki bymkhuid suda, ki jingmut bymkhuid suda, ki kti ki bymkhuid, ki kjat ki bymkhuid. Namar haba rung mynsiem bymkhuid, baroh ka jinglong bymkhuid ka synshar ha u briew. Haba wan u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, haba wan na ka jingim jong u briew, baroh ka jingim bakhuid ka synshar ha u briew ïa ka jingim bakhuid. Ka jingkylli ka long, phi don u Mynsiem Bakhuid ne phi don u mynsiem bymkhuid? Ki kam ki kti jong phi ba phi leh man ka sngi, phi pynpaw ba don u mynsiem bymkhuid ne don u Mynsiem Bakhuid. Kata ngi hap ban ïit ban examine ïa lade, lada phi don u Mynsiem Bakhuid ne em. Lada don u mynsiem bymkhuid, ki jinglong bymkhuid, kaei ki jinglong bymkhuid? Ka ktien sih ktien sang ka mih na ka shyntur. Ki jingleh, ki kam, ki jam, ki jinglong, ki jingmut, ki pyrkhat, bad baroh ki dei bymkhuid suda. Ki dei ki mynsiem bymman, ki dei ki ksuid, ki jaka ksuid. Ta ki dei ki mynsiem bymman. Wat ka jingpang jingshitom ka dei u mynsiem bymman. Wanrah ki jingpang kiba laiphew jait. Bad kata ka dei kaei kaba ngi ïohi hangne. Dei namar da ka daw hangta u Jisu u ong kumno, te u la kylli ïa u, kaei ka kyrteng jong me? U te u la ïathuh, u da ong, ka kyrteng jong nga long u paidbah, naba ngi long shibun. Wow. La rung shibun ki ksuid ha une u briew. Mynsiem bymkhuid la rung shibun bad ki jingleh jong u ki la bun bad kiba sniew. U la kyrpad ruh ïa u shikatdei ba un wan, ba un ym phah noh ïa ki na kata ka ri. Te u la don hangta syndah ïa u shi kynhun bad ki sniang kiba bam phlang. Kita ki ksuid baroh ki la kyrpad ïa u, ki da ong, to phah ïa ngi ïa kito ki sniang ba ngin ïoh rung hapoh jong ki. Bad u Jisu u la shah ïa ki, haba ki la mih noh te, kita ki mynsiem bymkhuid ki la leit hapoh kita ki sniang. Baroh shi kynhun te ki la phet ïap arsut ïa ka riat sha duriaw, ki la noh, ki la don ruh kumba 2000, bad ki la ïap jyllop ha ka duriaw. Ne u mynsiem bymkhuid da la mih na u briew u leit sha kita ki sniang. Bad kita ki mynsiem bymkhuid ki don 2000. Namar 2000 tylli ki sniang ba don hangta ki rung lut bad ki sniang ki shu mareh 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 haduh ban da ïap jyllop ha ka um. Namar ba rung ki mynsiem bymkhuid, la u briew na mrad u la mwer. U leh ka kam kaba jaboh jakhlia bad ka kam kaba sniew. Phi ïohi ne em ki briew kiba ñiah kali speed, da la dih la bam la sngew sarong, ki mareh speed haduh ban sangeh ïap. Da rung ki mynsiem bymman, u briew um ju leh ïa kaba bha. Kine ki dei ki jinglong, balei nga ïathuh ïa phi ne, namar ba kum kane ka jingjia, u Jisu u la pyllaitluid ïa une u briew. Woo! Hangne ka Baibl ka ïathuh, ynda ba une u briew u la mih noh na u mynsiem bymkhuid. Ynda la mih noh na u mynsiem bymkhuid na une u briew, une u briew u la ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad hangne ka Baibl ïathuh, ong kita kiba ap ïa ki sniang te ki la phet noh, bad ki la ïathuh ha kata ka shnong, kita ki ribri, kite ki la ïa mih ban khmih kaei kata kaba la leh. Bad ki la wan ha u Jisu, bad ki la ïohi ïa uta uba ju shong ksuid, ba u shong, bad ba u kup jaiñ, bad ba u la tip briew, ïa uta keiñ uba la ju don u paidbah, bad ki la sheptieng. To ngin ong haleluya. Briew ba shong ksuid, mynta u la tip briew, u la kup jaiñ, u la phong jaiñ, u la shong, u la sngewthuh briew. Balei nga ïathuh ïa phi ïa kane? Namar ha ka kyrteng U Jisu lah ban pyllait luid ïa kita ki briew kiba la shah teh shah khum kum kane ka jingjia. Lah ban pyllait luid. Lah ban pyllait luid. Lada phi lah ban long uno uno u briew nongshoh tnga, ka nongshoh, u shoh noh ka nongshoh tnga. Lada ki nongshoh kmie shoh kpa, lada ki nongleh basniew bymman, don ka bor ha ka kyrteng U Jisu ban pyllait luid kumba pyllait ïa une u nong Gadara. U Jisu un pyllait luid ruh ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka ktien U Blei. Wat duh jingkyrmen ki kmie kpa da ki khun kti jong phi, lane ki khun kti ïa ki kmie kpa jong phi. Shane ha U Trai, ngeit, kylla kaba mut ha kane ka por. Ha kano kano ka jaka kaba phi don, kylla kaba mut, khot kyrpad ïa U Trai ba un pynim ïa phi. Ym don briew ba lah ban pyllait luid. Ym don lad, ym don hospital, ym don dawai ban pynkhiah, ym don patok ban pynkylla ïa u briew na ka kam sniew. Da u la mih na patok u leh biang. Ka bor ba shisha ka dei tang ha ka kti jong U Blei. Ha ka kyrteng U Jisu don ka bor ban pyllait luid, don ka bor ban map, don ka bor ban pyllait luid na ki bor jong u ksuid u khrai, na ki mynsiem bymkhuid, na ki mynsiem bymman, na ki jingleh basniew, na ki jingleh bymman, na ki jinglong braw jong ka pop. Lah ban pyllait luid dei tang da U Jisu Khrist. Ngi wan ïalap ïa phi ha kane ka por, ym ba ngi wan ban ïalap da kano kano ka daw. Hynrei ngi kwah ban ïathuh ba U Jisu u long u juh mynnin, mynta, sha bymjukut. U lah ban pyllait luid ïa phi. U lah ban thaw thymmai ïa ka ïing ka sem jong phi. U lah ban thaw thymmai ïa ka longrynieng jong phi. U lah ban map wat ïa kata ka longrynieng kaba la jot rathai. U lah ban pynphong pat da ka burom jong u lada phi wan ban kylla kaba mut. Lehse phi la jot, la sep, la pynjot ïa lade. Phi sngewthuh la jot shisha. Phi sngewthuh ba phi la jot. Phi babe, balei ka long kumta? Hynrei U Trai u lah ban pynthymmai pat ïa phi. Ka don kawei ka briew ha ka training, ha kawei ka training ka la ïakynduh ïa uwei u briew uba la kren ïeit kren khoh ïa ka. Hadien nangta la telephone, la phah message. Bad kumta ka ïaid ka story, ka love story ka ïaid, bad ka jingkhubor ba sngewieit, kata ka khubor sngewieit ka wan. Ka la shaniah tylli kum ka briew, ka khynnah samla kaba khuid ba satia. Wei sngi wan, wan nga kwah ban ïakynduh ïa phi. Ka leit da ka jingsngew kum ka langbrot sha ka jingpynïap. Mar ïa rung ha ïing, u kyntrait ïa ka, u pynjot ïa ka jinglong sati jong ka. Ka leit nangta da kata ka jingnoh mynsiem kaba khraw. Hynrei wat kata ka dang ong ba u dei uta uba ïeit ïa nga. Ha kawei ka sngi, katba ka dang ïaid ka por, ka la ïoh ïa ka call, bad ynda la ïoh ïa ka call, la don ba call ïa ka, mar syn kren da ka sur jong ka kynthei. Kata kynthei ka ïeng radbah ka ong, pha tuh ïa u tnga jong nga. Balei pha shim ïa u tnga jong nga? Hangta kumba khlieh da u pyrthat na ka khlieh jong ka, kam tip briew shuh. Ka briew ba nang ba stad kam tip briew shuh. Ka dang pyrkhat ba u dei u samla ba dang marwei. Hynrei u lok ki briew la leh ïa kata ka kam. Bad kata ka jingim kam sngewthuh briew shuh. Kaba ju leit trei leit ktah kam nang leit trei shuh da ki taïew. Ka kieng ka khlieh jabieng janar. Kam lah shuh ban continue ïa ka kam ba ka trei. Ïa kaba kum kata ka la khot bad nga la leit ban ïakynduh ïa kata ka briew. Nga la ïasyllok bad nga la duwai. Bad kumta ka la ïoh ïa ka jingpyllaitluid. Bad ka sdang ban ong, nga ong, phi donkam ban kylla ba mut bad ban ym bud ïa une u briew. Kumno phin leit u lok ki briew, phim lah ban bud. Bad ba phi hap ban kylla ba mut bad ban ym pynsniew ïa la ka jingim. Bad kumta ka la pdiang ïa ka jingïasyllok, Trai pyntngen ïa ka. Bad kumta ka la lah ban continue pat ïa ka jingtrei kaba ka don. Kiba bun kiba kum kine, haba u Soitan u wan, kumba bam u bseiñ ïa ka khnai shu nguid la ka nguid, kumba bam ka miaw ïa ka khnai la shu kem la ka kem im. Bad kumba wan ka khlieng na jrong ban rah i khun siar, u la shu leh jubor. Dei namar kata ka daw, lada phim don ha ka jaka ri U Jisu Khrist, lada phim ngeit ïa U Jisu, lada phi lehkai ïa ka pop, ka pop kan pynïap ïa u briew. Ka jingkhot ïa kane ka por ka long kylla kaba mut, phai sha U Trai, wan ban ngeit, ba ka aïom shong pyngngad kan wan na phi. Sangeh kaba regret, kaba babe ïa ka jingim, aiti lade ha U Trai. Sangeh noh ïa kaba leh pop, wad ïa ka hok, ïeh noh ïa ka bym shisha, wad ïa kaba shisha. Thait ïa la ki jong ki kti ko phi kiba pop bad kiba synrop mynsiem, wan noh sha U Trai, kylla kaba mut, ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Ka pop ka dei tang ka jingïap bad ka jingkthang bad ka jingbabe ha dujok, wat na pyrthei ruh. Hynrei ka jingsuk jong U Blei ka pyntngen, ka pynshait bor bad ka wanrah ïa ka jingim kaba thymmai. Paralok ba ïeit, ka dei ka khubor jong ka jingpyllaitluid. Wan sha U Trai, u dang lah ban leh ïa phi mynta ka janmiet. Ïoh phi don hangno hangno, katba dang ïohsngew ïa kane ka khubor, U Mynsiem U Blei u kren, ïoh lehse dei ma phi ba donkam ïa ka jingpyllaitluid. Kylla kaba mut ha kano ka jaka, wat nym sngew heh sngew khraw, namar ka pop kan sa lap ha kawei ka sngi, ong ka ktien jong U Blei. Uta ïa ba la sneng ïa u bunsien, lada u pyneh ïa ka ryndang, yn pynwet kyndit kyndit ïa u haduh bym don jingshna shuh, bym don lad shuh ban pynbha. Kumba pait ka glass ha madan, kumta ka jingim jong u briew ka pait thiaw, bym lah shuh ban pynbeit. Kane ka dei ka jingim jong ki briew lehkai ïa la ka jingim bad u Soitan. Lehkai, don uwei u briew uba ju sngewtynnat ban ri ïa u bseiñ bad ban lehkai ïa u bseiñ. Ar snem kynthih u la im bad u bseiñ. U thiah teng teng u bseiñ u bun kumne, u wan ha kata ka ryndang jong u, u buh, u sngewtynnat u ïoh thiah suk. Bseiñ u pur ha ki ngap jong u, ki khlieh teng teng ha ka met jong u, u rung hapoh ka met jong u, u rung u bseiñ ha ki kjat, u rung ha met, u sngewtynnat. Ka lok jong u ka la maham ïa uta u lok. Kane ka jingleh kaba ma, balei phi shaniah ïa u bseiñ? Ngam sngewtynnat ba u bseiñ un wan ha kamra thiah. Haba u thiah lei marwei, u ailad ïa u bseiñ ba un par ha ka met, ha ki kti ka ryndang jong u. Teng teng u bseiñ u kyllain ïeit ïa u. Hadien nangta u sa mih biang pyllait. Sngewtynnat, sngewkhlaw, sngewkmen. Ka lok ka la maham ïa u da ki snem. U ong, wat batai stad. Ym don u briew ba lah ban ïeit ïa u bseiñ tang ma nga. Ka lok ka ong, wat lehkai ïa u bseiñ. Ka ong, wat batai stad. Ka por ka ïaid, ka sngi ka ïaid. Ha kawei ka sngi kaba u dang wan na jingtrei, u dang thait, u la dih, u la bam, u la dih sha, u la bam ja. Bad hadien nangta u thiah kai. Pyllait biang da u bseiñ ba un ïaid. Ba uta u bseiñ kumno re kumno, ka wan kata ka jinglong bseiñ, u buh nangne na moi moi jong u. Mar syn buh dam na ka khlieh. Shiphang shu ïong ka met baroh kawei. Briew shu kyrthat hangta. Ka lok ka ïohi, da ïohi la dier ka por. La sei u thylliej shabar bad u la ïap thang ïong ngan ka met. Lah ban lehkai bad u bseiñ da ki snem. Hynrei ka shi khyllipmat phim lah ban bat ïa ka bih bseiñ ba kan ym rung ha ka met jong phi. Ngi lah ban lehkai ïa ka pop da ki snem. Hynrei ka shi khyllipmat ka pop kan lap bad ka jingïap kaba bymjukut kan wan. Shano lah ban lait na ka pop? Ka Baibl ka ong, ka bainong ka pop ka dei ka jingïap. Bad uwei pa uwei ba leh ïa ka pop u leh ïa ka jingpalat hukum. Bad kata ka pop kaba u leh ka dei ka sngi jong ka jingïap. Bad kawei wei kaba u leh ha ka jingim ka dei ka sngi jong ka jingïap. Haduh ba kata ka sngi kan lap bad kumta ka jingïap kan long. Bad ka jingïap kam dei ka jingïap kaba suk ïap dep, hynrei ka jingïap kaba bymjukut. Paralok ba ïeit, ngi kwah ban ïathuh ïa phi da ka khubor sha ka pyrthei baroh. Kiba lah ban ïoh lyngba kane ka YouTube kaba ngi kren, kiba lah ban ïohsngew ha kane ka jaka, kiba lah ban ïohsngew na ka ïing ka sem jong phi, ka khubor jong ka jingïeit nga shu ong ïa phi, to phai noh sha U Blei. Dei tang U Jisu ba lah ban pyllait luid ïa phi. Dei tang U Jisu ba lah ban thaw thymmai ïa phi. Don jingkyrmen na U Jisu, don jingmap ha U Jisu, don jingpyllait luid ha U Jisu. Ïa kaba U Khun la pyllait, phin long kiba la lait da shisha. Ka Baibl ka ïathuh ba U Jisu u pynkhiah ïa kiba bun, kiba pang, kiba shitom. Haba u poi ha Kapernaum, u la pynkhiah ïa shibun bah kiba pang. Gospel Markos, lynnong banyngkong, dkhot ba 32 bad 30 haduh 34. Nangta ngi ïohi ka jingpynkhiah ha Kapernaum, Jisu u pynkhiah ïa u khun jong ïa u shakri jong u rangbah shispah. Uba la jan ïap, Jisu u pynkhiah. Lukas 7 lynnong, dkhot banyngkong haduh 10. Ha Kapernaum Jisu u pynkhiah ïa uto uba pang ïap shiliang, ba la rah da saw ngut ki briew ban thep nangtei nadnoh ïing. Ha ka cottage meeting, ha ka jingïaseng ïing ba U Jisu u don, ba U Jisu u pynkhiah ïa u. Markos 2 lynnong, dkhot banyngkong haduh 12. Briew uba la ïap shiliang baroh shiliang, ïat bad kti. Jisu u pynkhiah ïa ka kti ba la ïap jong u. Mathaios 12 lynnong, dkhot ba 9 haduh 13. Ïa kane u la leh ha Kapernaum. Bad kumta um lah shuh ban len bad ki kambah ba U Jisu u leh. U la nang leh bad nang leh palat ïa ki 37 tylli ki kambah ba U Jisu u leh ha ki gospel kiba U Jisu u dang don. Ba u ong, ïa kata kaba U Kpa u leh, nga ruh nga lah ban leh. Ngi ïohi ym tang U Jisu, ki synran Petros bad u Ïoannis, u la pynïeng joit ïa uba pang mat sohlah naduh ba dang kha na kpoh ka kmie haduh ba u don 40 snem. U long uba pang mat sohlah bad u khrong 40 snem. Petros bad u Ïoannis u pynïeng ïa ki bad ki paidbah, bad kumta u la ïeng bad u la ïaid. U la ïaroh ïa U Blei. Ki paidbah ki la ïohi, ki la kylla ba mut, 5000 ki paidbah ki kylla ka ba mut. U Jisu uba la pynsleh, u wan ïa ka ban pyllait lut ïa kiba la ban ka shitom, ïa kiba matlah ban pynpeit, ïa kiba tkoh ban pynïaid, ïa kiba pang ksuid ban pyllait lut, ïa kiba duk bad kiba shitom, ban ai jingkyrmen ïa ki. La thoh ha ka Gospel Lukas 4 lynnong, dkhot ba 18 bad 19. Jisu u ong, Mynsiem U Trai u ha nga naba la pynsleh ïa nga ban ïalap ïa ka gospel bad la ban pynkhiah ban pyllait lut ïa ki briew bad ïa kiba la ban ka shitom. Bad ha ka Gospel ïa u Mathaios, ka lynnong kaba 12. Ka lynnong ba 12, kane dei ka khubor kaba bha na ka bynta jong phi baroh bad ïa nga ruh. Ka ïathuh ïa kane ka jingshisha, ka ong kumne, 12 Mathaios bad ka dkhot kaba 28. Jisu u ong, hynrei lada nga beh noh ïa ki ksuid da U Mynsiem U Blei, kumta te ka hima U Blei ka la wan shisyndon ha phi. Jisu u ong, lada U Mynsiem jong U Blei, da U Mynsiem U Blei nga beh noh ïa ki ksuid na phi, ka hima U Blei kan wan na phi. Paralok, ïa ka janmiet, ha kane ka kynta, ha kane ka minit, ha kane ka por kaba phi ïohsngew, ka lah ban long mynstep, mynski, mynshai, ne mynmiet, ne kamra thiah, ne kali, ne ha kano kano ka jaka ba phi ïohsngew ïa ka khubor. Sngap, ka Baibl ka ong, lada U Jisu u beh noh ïa ki mynsiem bymkhuid da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kata ka hima, kata ka dohnud kan long ka hima jong U Blei. Ha kane ka por, ha ka kyrteng U Jisu, da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ngin duwai na bynta jong phi, donkam ïa ka jingduwai. Ba kata ka jingduwai, haba la beh noh da U Mynsiem Bakhuid ïa ki mynsiem bymkhuid, haba la beh noh ïa ki ksuid da U Mynsiem jong U Blei, ka hima jong U Blei kan wan ha phi, ha ka ïing jong phi, ha ka shnong jong phi. Donkam ba ka shnong baroh kawei kan tip ïa U Trai. Ha ka spah snem ba 18, John Wesley la ïathuh ïa kawei ka jingthoh. U John Wesley u la ïaid lyngba na kawei kata ka shnong kaba heh. U wan ïaid bad u wan ïalap ha kata ka shnong bad u la leit noh. Bad hadien da ki phew phew snem la wan sa kita ki dohïong, ki la lyngngoh ba ki wan ha kata ka shnong kaba heh, ba ym don kawei ruh ka pata kiad, ym don uwei ruh ba dih kiad, ym don uwei ruh uba dih drugs, ym don uwei ruh uba dih ïa ka jingdih pynbuaid. U la lyngngoh, u ong kaei kaba jia ha kane ka shnong. Ka ïapher na kawei kawei pat ka jaka. Ha ka jaka, ha kawei kawei ka jaka, kyrhai ki kam basniew bad ki jingdih jingthied kiba bun. Hangne u lyngngoh. Da wad u leh research namar kata ka jingïaid ka da ki phew phew snem. U la wad bniah, da la wad bniah la tip ba u briew jong U Blei u John Wesley u wan ha kata ka shnong ban ïalap ïa ka gospel, bad kumba sar ïa ka kam basniew la beh nangta. Phi tip balei? Namar haba la beh da u Mynsiem jong U Blei ïa ki ksuid, kata ka shnong kan long ka hima jong U Blei. Lada la beh noh ïa u briew da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, la beh noh ïa u ksuid na u briew da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, uta u briew un long ka hima jong U Blei. Bad kumta phi donkam ban shah ba ka ïing jong phi yn beh noh da u Mynsiem jong U Blei ïa ki ksuid kiba don ha ka ïing ka sem, ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka kam ka jam, ha ka shnong ka thaw, ha ka synshar khadar, ha ka jingimlang sahlang, ban khot kyrpad ïa U Blei ba un pyllait lut ïa ngi na kata ka bor jong u ksuid u Soitan, ka pop bad ka jingbymman bad ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Kane ka long ka bynta kaba khraw. La jia kawei ka por, ngan ïathuh ïa phi kawei ka por, u John G. Lake, une u dei u nongïalap bakhraw hapoh Amerika. Bad ki kambah kiba shyrkhei kiba u la leh, u la leit ïa kawei ka jaka hapoh Afrika. U la lap hangta ba bun bah kine ki briew kiba pang TB da ki phew hajar ngut ha kawei ka kam ba la buh. Ka don ka dara kaba heh bha, jaka thiah kaba heh bha hangta. Ba kita ki briew ki thiah hangta ba pang TB. U la leit da ka bor jong u Mynsiem jong U Blei. U ong uwei na uta u nongpang, u ong kyrkhat, kyrkhat ïa kato ka jingpang TB. Uta u la kyrkhat, u sei lut ïa ka tyrthoh bad ïa kata ka kyrkhat jong u baroh u sei lut. U ong biah ha ka kti jong nga. Uta u la biah ïa ka kyrkhat jong u baroh ha ka kti jong u. Bad kumta u ong, ha ka kyrteng U Jisu, nga tim ïa u ksuid TB, nga tim ïa kane ka jingpang TB, ba kan ym lah ban don shuh ha kine ki briew baroh. Ha katai ka khyllipmat, wei dien wei pat u khie joit na kaba thiah. Bad ka jingpynkhiah ka wan, u ksuid TB bad ka jingpang TB ka mih na kita ki phew hajar ki briew. La bna hapoh ka ri baroh kawei, John G. Lake shisien pynkhiah da ki phew hajar kiba pang TB ki ïoh khiah. Haba la beh noh ïa ki ksuid da u Mynsiem jong U Blei, kata ka jaka kan long ka hima U Blei. Kita ki briew kin long ka hima U Blei. Kata ka shnong ka dei ka shnong ka jong U Blei. Kata ka ïing ka long ka ïing ka jong U Blei. Suk kata ka ïing kaba U Trai U Blei jong ka. Suk kata ka shnong kaba U Trai U Blei jong ka. Suk uta u briew ba U Trai U Blei jong u bad jong ka. Dei namar kata ka daw donkam da ka bor U Mynsiem Bakhuid ba ka jingpyllait lut kan wan ha kane ka khyllipmat. Ka jingkhot ha kane ka por, mano ban mareh, mano ban kloi ban ong Jisu, isynei ïa nga, pyllait lut ïa nga ha kane ka janmiet, pynkhiah ïa nga na ka jingpang ha kane ka janmiet. Ngin duwai na ka bynta jong phi. Bad wat kito kiba ïohsngew ha ki jaka ba phi don, na kato ki jaka kaba phi don, nga kren ha ka kyrteng U Jisu ba phin dem khrup, ba phin pdiang ïa ki jingpynkhiah U Trai, bad ban ong, pdiang ïa kata ba u Jisu u long u nongpynkhiah jong phi, pdiang ïa ka jingpynkhiah U Trai. Nga kren ïa kito ki paralok YouTuber, ïa kito kiba sngap ïa kane ka YouTube, bad kito kiba ïohsngew ïa ka khubor. Nga sngap, nga kren na bynta jong phi kiba don ha kane ka jaka. Bad lada phi dei ma phi, phi kwah ban ong, Trai, pynlong ka ïing jong nga ka hima jong me. Trai, ka jingim jong nga ka hima jong me. Tang kawei, pdiang ïa u Jisu ha kane ka por. Ngan pynkut noh ïa ka khubor ha kane ka khyllipmat. Tang u Jisu ba long ka lad jong phi. Khuid ka long ka pop. Bad kane dei ka por kaba kyntang. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Oh, Jisu ba ïeit jong nga. Jisu ba kordor. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Sngap, ngan ïathuh ïa phi, phi wan hangne, ym dei ba phi wan sha u briew. Ka jingim jong phi ka dei ka met kaba kyntang, ka dei ka khet ka jong U Blei, ka templ jong U Mynsiem Bakhuid. Dei halor kane ba ka jingpyllaitluid U Trai kan wan. Wat beh noh ïa kita baroh. Duwai kane ka jingduwai baroh. Pynbud naduh ka dohnud. Ong, A Blei. Ong jam, ong jam. A Blei, nga wan sha me ha kane ka janmiet. Nga tip ba nga dei ka templ jong U Mynsiem Bakhuid. Bad mynta ka miet nga khot ïa ka kyrteng U Jisu. Ba ha ka kyrteng U Jisu, baroh ki jinglong basniew, baroh ki mynsiem bymkhuid, baroh ki jingleh kiba bymman, la pynkut noh na nga naduh mynta. Bad ka snam U Jisu kan sait khuid ïa ki pop jong nga baroh. Ong jam, kan sait khuid ïa ki pop jong nga. Kaba rieh kaba paw, kaba rit kaba khraw, kan sait khuid ïa ki pop baroh. Bad Jisu ba ïeit, nga pdiang ïa me ha ka dohnud jong nga. Nga sngewthuh ba nga long nongpop. Bad nga pdiang ïa me Jisu ha ka dohnud jong nga. Bad nga phla ba me long Khun U Blei ba kit noh ïa ka pop jong nga da ka snam jong me halor ka diengphna. Kumta ka jingpyllaitluid ka la wan sha nga. Ha kane ka por nga pdiang ka jingpyllaitluid, ong baroh, nga pdiang ka jingpyllaitluid ha ka kyrteng U Jisu. Ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga ka bymkhuid, la pynkhuid ïa ka. Ki khmat jong nga ki bymkhuid, la pynkhuid ïa ka. Ki shkor jong nga, ka shyntur ka jong nga, u thylliej jong nga, ki kti ki kjat jong nga, ka jingim jong nga, pynkhuid Trai ïa nga baroh. Bad wan ban synshar ha nga da U Mynsiem Bakhuid. Nga pdiang ka jingpyllaitluid ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka U Jisu. Ha ka kyrteng U Jisu. Ong jam, ha ka kyrteng U Jisu. La pynim ïa nga. La pyllaitluid ïa nga. La map ïa ki pop jong nga. La pynkhiah ïa ki jingpang jong nga. Bad nga long u khun ka khun jong U Trai. Haleluya. Ong, nga long jingthaw ba thymmai. Kiba rim ki la duh noh. Mynta nga ïaid bad U Jisu. Ym shuh bad u Soitan. La pynkut lut ïa ki kam u Soitan ha ka jingim jong nga. Bad ka hima U Blei, ka kam U Blei ka la sdang ha nga mynta. Trai, nga duwai ba kiei kiei kiba sniew ba bymman la pynkut, la pynduh, la pynwai noh naduh mynta. To map ïa ki Trai. To sait ïa ki da ka snam U Jisu. Nga beh noh ïa ki ksuid bad ki jingbymman baroh na ki. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong me un wan na ki pat, A Blei. Trai, map ïa ki da ka snam U Jisu. Pdiang ïa ki kum ki khun ki jong me. Ki jinglong ba thymmai ka la long ha ki haduh mynta. Naduh mynta ko Trai. Pdiang ha kane ka por, pdiang ha kane ka por. Kren shuh shuh sha U Trai. Phi ruh duwai, phi ruh duwai, duwai kren. Pdiang na U Trai. Ong, nga pdiang ka jinglong khuid, nga pdiang ka jinglong kyntang, nga pdiang ka jingmap, nga pdiang ka jingpynkhiah, nga pdiang ka jingpyllaitluid. Ong ïa kane, ong ïa kane, ong ïa kane. Praise God. Duwai jam, pdiang, kren ïa i na ka shyntur jong phi. Kan long ka jingphla. Soitan ba u ïohsngew un mareh krad, un phet krad. Kren sha U Blei, kren sha U Blei, kren sha U Blei. Ong Trai, nga pdiang ïa ka jingim ba thymmai hapoh jong nga. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Kren jam, kren jam, duwai, kren jam da ka jingshlur. Harabashandiriba. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, nongshun ba ïohsngew un phet noh, un phet noh. Baibl ong pynkohnguh ïa lade ha U Blei. To ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet ïap noh na phi. Kren phet ïap. Beh ïa u Soitan. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Yuri ba kala raba shanda raba. Pdiang da ka jingngeit ha ka kyrteng ka U Jisu. jong u.